Ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement kiba na ki lum Khasi Jaintia ki la pynpaw ïa ka jingkmen ba palat liam halor ka rai jong ka Garo Hills Autonomous District Council ban khang da ka aiñ ïa ki jaitbynriew bym dei riewlum ban thep vote bad ban ïakhun ha ki election sha ka ïing dorbar Autonomous District Council nangne shakhmat. U nongïalam ka HANM ha ki lum Garo, John Sangma, u la trei shitom da ka mynsiem ba shitrhem ban pasiaw ïa ki paidbah ban ïada ïa ki riewlum Achik lyngba ka GHADC da kaba plie lad tang na ka bynta ki riewlum Achik ban jied MDC bad ban ïaleh kum ki kyrtong ha ka election MDC. Ki nongïalam ka HANM ki la kyntu ruh ïa ki MDC jong ka KHADC bad JHADC ban pynlong ïa ka dorbar ba kyrpang ban pynjanai amend ïa ki AD Rule 128 jong kine ki Autonomous District Council artylli. Ki la ïaroh ruh ïa ka jingïatylli jong ki MDC ha ki lum Garo ban ïeng skhem ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew.